Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih, uwei u rangbah briew uba la tip kyrteng kum u Bah Maham Singh Sten, ba 39 snem ka rta, na ka shnong Klew Kyrdem, Ri Bhoi District, u la ngam jyllop ha ka 7 tarik u Ïaïong, kaba dei ka sngi U Blei, ha Wah Umiam. Ïa ka met jong une u rangbah la ïoh ban sei noh mynta ka sngi 8 tarik u Ïaïong da ka jingtrei borbah ki pulit SDRF. Katkum ki tyllong khubor la ong ba ka jingngam jong utei u rangbah ka dei hadien ba ka lieng kaba u shong ka la ngam jyllop namar ka jingjur palat ka lyer. La ong ba ka jingngam jong u ka dei ha ka por ba u ïaleh katba lah ban pyllait im ïa la u khun jong u uba don lang ha katei ka lieng. La ong ruh ba ha katei ka lieng ki don hynriew ngut kiba shong bad san ngut ki la lait im kynthup ïa uwei u khun jong une u rangbah. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, na ka liang ki samla ba ïarap sei ïa ka met ki la ïathuh ba ki la pyllait im ïa kine ki san ngut hynnin ka sngi hi. Hynrei ïa une u rangbah kim ïohi shuh namar ba u la ngam shapoh. Ki nongshong shnong ki la ïathuh ba ki la ïarap ban wad ïa ka met jong une u rangbah naduh hynnin ka sngi, hynrei na ka daw jong ka jingjur palat ka lyer ki la sangeh noh ban wad. Ano bayi yang masam? Siap, siap sa. Ka ïajan man tu ba ïarap sngewsih khynnah batai hatu area, hatu area hi mynta. Batai khyndiat ka jingjia mynne hangne, ka jingngam jyllop ki ka lieng. Batai kano rukom ka jia. Wan sngewsih ka ong ki hala, na ka snem hi. Sngewbha la ïarap ïarap te nga wan mareh te nga sim ka lieng ngan ïarap khlung. Ta am tawai kpa ta mi sura. Khlung ïarap. Kano ngut ei trai por ba wan ïarap phi? Tang ngan kong te hadien pat ki wan men nga. Em ki bala kano ngut ki don ha ta ka lieng? Por ta ka lieng te kam lap sura. Ka tang khynnah ba ji ta wei. Lieng. Thiah lieng tu. Ïarap tu khlung. Ïarap tu khlung. Ïarap tu lieng. Kano ngut ki don ha lieng? Don hynriew ngut. Ha por kumba kano baje? Ar lai baje tu. Ki mut ban khwai ne ban leh? Leh khwai. Kiba pynlong ïa ka lieng ba kan ngam, dei ba ka khia. Lyer trai. Ba la sngewbun. Ba la sngewbun. Ki dei trai shnong ne? Ha, dei na poh Klo. Klo. Baroh khoit ki dei na poh Klo. Klo. Don pa sta shiliang, ki la leit buh sha shiliang. Te ki ong wan shaw biang kan. Te ki don ryngut shane. Ki mut pynleit lang stai, ki kiew lang baroh kein ta. Ki kiew baroh tang sting um ta ka jur ka leh. Jan um ta trai ngam pynleit. Arngut ki don ha um, uwei hangne. Arngut ki la poi sha lung. Arngut ki don ha um. Te kloi shane ban ïarap. Te ngi ïoh arngut, te ngi ïoh sei tang uwei. Te uwei te kpa te u la, kpa te khlung te la ngam shapoh. La ba ïa shapoh, la ba ïa shapoh. Te khlung te la ngam shapoh, ngam shapoh. Ïa sei na uwei. Te bi ïa nor kam te bi. Sa sdang tang khlieh ma lang tai. Bad sim ktien tu, sim sim te ba ni. Sim sha tu uwei. Ini khlung tai don ai. Tip wan wan tip. Katno snem? Ki ong 10 snem. 10 snem. Ki mut kiba wan ïarap mynnin tang phi lai ngut. Ïa, bun kong wan ne, hadien sa wan sa nga, hadien sa poi briew kan. Sa ba la de ki kyrpad de, mi kan. Mano ba i nyngkong ïa kane ka jingngam kane ka lieng? Ne ki hala kumno ki wan wan. Ban ong ban ïa nyngkong tam nang batai shu namar ba ngi ka cha ïa. Sngew ba hala. Sngew pher ta ta jylla mo. Ban ïarap ïa. Ki phi dei trai shnong nangne. Ngi dei trai shnong. Kane ka dang hap hapoh Umïuh. Umïuh Khwan. Umïuh Khwan. Kane jaka ba ngam ka lieng. Mynnin ki la ïa wad ne kumno mynnin ruh? Mynnin la ïa wad. Sdang wan wad mynta ma jur tu leh. Ki la wan ki rescue team ki wan. Ma leh ma jur tu leh. Mynta katno baje eh trai ki lap eh kumne? Mynta 10. Katno baje? 10 baje eh. Mynta 10 eh. Mynta 10 trai. Lap ki trai shnong ne lap ki pulit? Trai shnong. Ki khwai tu. Ki ba ïa wad mynta ki dei trai shnong ne? Oh, trai shnong. Mynta dang step mut ban leit, ïarap leit khwai mynta ke. Ban wan pulit pat salia. Te ai bor na pulit ban ïarap. Ni phi la ïohi duh mynne ka met ne? Pat ïa. Pat ïa. Lai khwai slem ïa khwai. Oh, lai. Ïoh ta 10. Nga la heh kane te pat ju sngew phi. Sa kine ki lain jing stu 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 te don hi. Nongwei na shnong ruh don hi arngut. Ki dei ba kim nang jngi na kumno kine kiba ngam jyllop? Don kiba nang, don bym nang, kumba la long. Trai la ïa mat, trai khyndiat. Don la ïa mat. Rangbah sdang khynnah tang uwei. Tu khynnah u dei u khun jong utu ba khlad. Ha. Uwei na on li wad kpa mo. Tu khynnah tang ba li syrpat. Oh, long ha katu ka por ba u leit tu khunlung stage wa. Ba leit wa. Li tang ba long la jubab se la kyiuh te, la jingtieng na blei na. Wan bap ngan ngam ngan se ngan rot ya. Ba bap su rapat. Kyiuh jong khunlung pat dok poi shalom sa tip ong i pa i pa la ja i pa. Ong la ja ja i pa. Mar tang ya leit bat stai. Phi kumno ka? Nga Jeffrey Kharmyndai. Phi? Nga Wansai Kharsyiemiong. Nga Albistar Sakwa. To trai ka trai shi baje shi khlad shiteng trai. Hu, hu, 2 baje. 2 baje la tip sha klo ba. Tip klo. Tip. Mar ïa poi, mar ïa lait tai, mar ïa jan. Katno baje? Shi khlad shiteng, 1 baje. Nga tip ha ka por 2 baje. 1 baje, 2 baje ada. Nga tip ha ka por 2 baje, nga don ha Mawlyndep. Nga mut leit donkam sha Umrleng te ma. Sngew nga ïohsngew noh kum kata te nga wan noh shane kan. Nga don lang shane mynnin. Long kumne te, ma long kum babat. Long kum babat. Long jrong te. Long ba kynting hapoh. Long kum ba kynting shapoh ïa youth mo. Hooid, ka long pyneh beit ki tika sa beit kumne.